Phi. Ta. Ta khyndiat ba ka dang slem ka por te. Te ka la kong ba ngi dap ba ïoh kane ka lad pathai kane ka branch office hapoh Mawkyrwat. Te na ka liang jong ngi kum office ngi sha masin shimti ka kam te hapoh District Council. Ka don ka jingthrang ban leit khmih leit jngoh ïa kine ki branch office, office. Khnang ban pynthikna ba ka jingtreikam ka ïaid beit shakhmat, ka dang don ka jingdkoh ba ki paidbah jong ka dong ka thaiñ lehse ha man ba don ïa kine ki branch office kin kham suk. Ha kaba ïadei bad kine ki kam ki jam kiba ki paidbah lehse ki donkam lyngba jong ka branch office hi. Te ha kane ka sngi ruh mynta ngi la pynbeit mon hapoh branch office hapoh Mawkyrwat. Bad ka jingthmu ka long ba ngi kwah ban wan khmih da la ki jong ki khmat ban lap kaei kaba kane ka branch office ka treikam. Te kaei kaba sngewkmen ka long ba to lehse na kine ki 18, 20 duna kita ki nongtreikam, ki staff jong ka office. Ngi i ba ngi don na khyndiat kumba hynriew ngut, hynriew ngut mynta ngi don lehse. Te ka don ka jingsngewnoh mynsiem khyndiat tang ba tang kane kawei nga kwah ban kyntu ïa ki para nongtrei hapoh jong ka office ka jong ngi. Khamtam nga kum u EM in charge ba dei beit ïa kane ka bynta. Ngi kyntu ïa phi ba lehse ngin kham mo ai kaba bha tam namar ka jingbha jong council. Nga ju ong kumne, nga kyntu ïa ki nongtrei jong ngi hapoh office barabor, nga ju ai mynsiem ïa ki kumne. Peit ngi lei ngi don hangne hapoh ha ka shuki lehse 5 snem, 10 snem, ngim lah ban batai katno snem ngi don. Lei balei pat ngi trei shitom, balei pat ngi long committed, balei pat ngi len lade. Ka daw hi ka long ba ngi kwah ba kane ka council kan im. Ngi kwah ba kane ka district council kan ïeng ha la ki jingïa. Hynrei kaei kaba ngi lap haba ngi la rung te hapoh district council ka long ba teng teng ba sngewsih ka long ba tang namar ka tulop nongtrei ruh teng teng ban ong ban ïeng ha la ki jong ki jait haduh mynta ban pat lah. Te dei na kata ka daw na ka liang jong ngi kum ki nongïalam kiba thymmai jong ka council, da kawei ka jingmut ngi la shimti ïa ka bynta ban shim khia ban pynthikna ba lehse ha kine ki 5 snem shakhmat ki kam jong ka council kin ïaid beit. Khamtam ha kaba ïadei bad ki tulop jong kine ki nongtrei hapoh council lei, ngi kwah ba kan ym don kano kano ka jingthut. Dei na kata ka daw teng teng ngi trei shitom ha. Bapli nga sngewthuh ki don ki nongtrei jong ngi ha ka department kaba nga peit de hapoh main office hapoh Shillong. Teng teng bapli ki ïa bud ma ka kam khia. Te nga la shu ong ïa ki, ngi sngewthuh ba ka kam ka khia. Tang ba ngi trei shitom namar ka jingbha jong council, namar ka jingbha jong ki nongtrei hapoh council. Nga ju ong lehse lada ka district council lehse ka kyllon, ka collapse mo, te phi lah ban don ki rank officer kiba pher kiba pher. Phi lah ban don ki officer, phi lah ban don ki staff kiba pher kiba pher. Hynrei dang ngim lah pat ban siew ïa ka tulop, hato phi lah hi? Dei na kata ka daw nga ju ai mynsiem ïa ki nongtrei baroh jong ka council mo. Haba phi trei ïa ka kam, trei da ka jingkitkhlieh, trei da kaba aiti met bad mynsiem khnang ba ka kam kaba phi trei, ka kam kaba phi trei lei ka ai ka pynim ja, ym tang ïa phi shimet, ïa ka ïing ka sem ka jong phi, khun kti ka jong phi. Te lada ngim long committed mo ïa ka kam, ngim aiti ïa ka kam, ngi shu trei lehse tang mynta ka tulop, ngan ong ïa phi ka council jong ngi kan hiar shuh. Hynrei lada ngi shim ba kane ka kam kaba ngi trei ka dei ka kam ka jong nga ka jong phi ban pynim ïa ka council, kata kein kaba pynkiew ïa ka council ka jong ngi. Bad ngi don kane ka jingngeit kaba skhem lehse, lada ngi kum ki nongïalam shakhmat, phi ki nongtrei, phi don ïa kajuh ka rukom pyrkhat ba ngin trei shitom met bad mynsiem na bynta ka kam, na bynta ka jingbha jong council. Nga ngeit skhem lehse kine ki 5 snem, ki 10 snem, ka council jong ngi lehse tang na bynta ki tulop ki nonghikai, ki nongtrei jong council mo, da kaba suk ngi lah ban siew. Ym donkam ban shaniah nangne nangtai kumba ju long mynta mo. Te kata ka dei ka thong ka jong ngi. Te kane ka branch office kaba ngi wan mynta ruh kam dei tang ka dei kaba ngin sa leit jngoh leit peit. Don kiwei pat kiba ngin sa leit jngoh na ka office. Te kaei kaba nga shu kwah ban kyntu kyntang ïa wai ka long ba ïa phi khamtam ki nongtrei, nga tip ba ka kam ka dei kaba khia. Kam kong Mawnai ba long magistrate mo, ki case lei kiba bun bha, ka kam kaba khia bha. Te hynrei tang kawei kaba ngi kwah ban kyntu ïa phi ka long ba ngi kum ki nongïalam ngi don ïa ka mynsiem ka jingkitkhlieh ban pynbha ïa ka council, ban pynthikna ba ka council jong ngi kan im, ban pynthikna ba ki nongtrei lehse kin im. Te ngi kwah ba phi phin trei shitom ha ka kam kaba phi trei. Kata ka dei jingkwah jong ngi na ka liang jong ngi kum ki nongïalam. Te khublei shibun ka por jong phi baroh lehse lyngkot eh ngi ïoh ban ïakynduh mynne. Ngi ruh ngim lehse ngi hap ban ïeh ban leh sha kawei pat ka bynta ngi hap ban pynngat. Te ka jingkyntu ka na ka liang jong ngi ka long lehse ïa phi mo. Nangne shakhmat, nangne trei shitom. Ha kano kano por ngi lah ban wan jngoh ïa kane ka council. Te ngi kwah ban ïohi ba kane ka council, kane ka branch office ne Mawkyrwat kan nang kiew kan nang ïaid shakhmat. Te tang ita i kyntien, khublei shibun ka por jong phi baroh, khublei ka khublei mo, khublei shibun.